VIP barok ngapa yang VIP shani ka ke episode pa jong ka Adolescents Unfiltered. Yang ka podcast lawan ra shapi da ka Health and Family Welfare Department Meghalaya ngadi host ng Evangeline. Pat hakni ke episode ka bakam kerpang. Te ngandan angut ki gasane ki bam dan kam ka jing ped itho ngatrai ki nong ped ki nong snap jing ba barok he ki itho bat ki tip ma. Te hendrai pre wala ka taru ngasu ko IP ped itho pre lidang ka kerteng bat ka ba phile ma. Ki nong ped ki nong snap jing. Te ngadi wan jo soklet but nga long komunurwai nga shonga sa apo ngadi na po penusla na sti shawat ta kerteng jo nga dai kin pam lamrong nga dai content creator baroni ke channel chiu nga apat nga sa hami mtudu joy te trek ka benta jong pi ne jong ngane dan ko imnang sa lang hi ban bangi de ban sim khna bangin pelat na kata tabu ma piong ne ta jing small leran ne jing small kan jabo kan ban kran sepang kita ki jat topik ka nga tharai nga sngo banong openly bet nomor ba ban kren ladangi kren pang sex education ada pisim ya ka ha kata karukom ka basniu ben pisim ka ban batai ya ka basniu kasniu hendel lapi batai na ka banta kumno ba pintip kumno ba pin long adakar hashwa pinle ya no kam shubu when it comes to sex te ki brio kini kinong singap idon laga jong jing mentoy henry lada pinong ba pin kren be ya kano ga jing kren wada ka babhar wada tu nong singap mi kren in a wrong way but pi tai sya ka way pat ka jing mod tolong kasniyo te ngaso mon ong nakalian jangi kum ki influencer kum ki norway kum ki content creator isu mon ong ba ngli ban long open ban kren ka babha nomor bali ba mensyua kani ngilaban ong bah po mikhala jungi ka sex education kam don beretib bah te kasulong kumong kin paham ba kadon ke internet kila ya search kila ya yuhi kila ya watching tv ndri ngatrai hakini ki school college don kam bah pi nomor balai ba kenang ba mdi ban terkit yakni ki balahe ban terkit yakni ki badang dang ki dang san kenang bakin tip ba kinong adkar ba sibu syapang kanu ka benta lain ka sex education ro sibu syapang kijing melin basni ro ladon kumno pinkiar kumno pin ayu marba kumenta ngila banong habade ka rukom im karkom euro undan kijing hikai ka ba paka na kaliang hayang asem laduna lupa madu kita ki kemi ba ki ban koloi pi ban hikai pang bekun ya hang ni pelejung mod pi ni keren syapang kani kata syong khasuman syu te ngatrai kani ka ki school kini ki institution ba phera don kampan ai namar beli hayung na shu mata ngila ya be e kam te nga i na gale zonga ka jingkiu kani ka songkha khna ro kadi na ka banikong ya di naladi ke jingbom bom adka bom sipkian naladi di la borong sinong naladi kamut ya baro ar kitu ki ba ngopa katuka yu te nanta kani ka jingbom tikna la banong about sex education kimtip kisano kendong li jang kimtip sibu la ban syukrin ngong damis prior ro kimtip kisu utpang tum tu te lada kawan kini pat ka kini ki jing batai ki ban ngila ban ikren be open ki kena non kendong kimtip nomor sibu ba la makin walangi sinrang ngi sutu damis kan kata ya ka ne ya ka kena ro so bukta hindi ban long open bit pia ka baba namar ba ban batai ban ya ka basniyo kan hindi ban kami kier mata ubriu hasurok ru utimsi wala wi sho ubriu surok dan mijilan ha ya ni surok ya le klum akor hakini ki social media mata pinkren kliang sya ka sex education kabadi namta ka jing bhajun ki baro ong ba long long ki kemi pa di sutu ha pi kata di ban ai be da ki kemi ki pa ki di ban ai be kene ka jing hikai ha be ka songkha songman sex education hakano ka por pi di pimde ban kerki sibu menta kumno ban kia ne ka jing ya bakala di ban ki di ba pinle komne di bule komne di ban tip pini kilat klinti ki long bangin khanglat ya ka songkha kena te nagle zon na so komta ta ngi men shwa ta
Iyo tangki por biology class ta. Health education class Health education nine. siya betai. Kita tangba jing betai ro ka betai ki betai namar bahak tu por bag betai ro betai tang kendia tang ayu ta. Kem delong open tanda. Kadai. Ha kedai ba ong ba wan job ro ba ngi kum go society borong ide ban long open kenya kini ga ayu. Namar mdai ta ga besniu. Wi ngi mla ta ban wan sine klem kasas. Klem kimi pa jong ki ba ayu. Mla ta ban wan sine. Like ide ban long open ide ban long ban keren ba da yu namar ba kumbong hi ba wan job dengi pej dengi mudur dengi don kita ke mindset ke besniu tu kalong ke besniu dapi perkat pat kalong ba kalong ke ba namar ba por bang ngaman shua ngadi dukan por shua por ba marsin da puli ngadi dukan kentai tang ban le thit yu stay free ru kilek ran ngaong pa le kilek ran kani gede ke nature ta kalau mulai balik pilih rain ban hab ban song ki newspaper kot kupor siapa yang tu le you Raki ngi ban long open ngi ban you kan ngi ban educate ki brew ban eye awareness ki brew ba it's okay to talk ngi ban keren ni kene openly ta na da ngile kumta slowly suki ke society jeng ikan long open kan long adapt kan kata ka you jeng environment Kade. Bun ini ki episode bela adat ngira ya kan sepang tamo kajing sop ne kajing penburi atau kata kajing poi jing kisah na kan pay ne kajing poi panai ma buri bah nang tade bun sik superstition su ngatai psi le bun ki videos on superstition kan tege on the pista you to sla kamun dang apa poi jing poi kamun usayap no mujulong man kajing thung ne mujulong kum kita te ki ba ngin hab ban penduk ne ngin hab ban keren shai ne ban batai shai ki bre ba kum kita ki kim de ban buat ken Dia so tanat cibun banyak semua ba pidan kum kata ka mindset kum kata ka jingmut ken ba pimdai bandan kanu ka jing leran kam tam pide utau influencer kata ka jing ka opinion ne kata ka jing ajing mut jong pi kala ban influence ban ne kala ban kata pada ki web ki pa ne podcast ken